Jing ai kublai Christmas wasuk bat ko kamen ya pi baro ki badan hakane ka por hakane ka ying mani yo shakri hakane ka por bat baro ki ba yo i bat yo asngo ki be sim bantalem hakane ka jing shakri ka jongi kade ka ski ka kerpang kasgi kajingkan mau kajongi ya kajingwan kajong Yesus Kristus ba hakane kajing simbenta kumni nginget bu ulawan ska partai ka balong kumni hi ka ba omla tip ke ikban jala sai hakane Christmas bradap ngim simla ban modor bat perkhat kijing mod kijing perkhat kijong ngim sim la pois kata bukan long ka partai ka bakum kani hakabangi hap ya penbentai kijing seng la kajong barkum ta ter ndeu Yesus Kristus wan sa perthai ka don kijing artatin badan kajing pang habadon kajing yap nakabanta ban pendo kijing artatin ban penkoi kijing pang bat ban pendo jai kijing yap langba kijing yap kajing mi pat kajong u ai ngo bat ngi kemen bau bleu la sim mi kanika lenti na kabentaban pen em yangi smo kemen bangila ban penlong ni kajing seng bat ngi ngai babar ke be sim bentalem la hang ni la ni hakiwe jaka ngin yo ma ing ker khu jong blei lengba jong kajing tre jong man sem khoi jong u namar hangi la khayu khon la ai ya ukon hangi kene kalong kajing temu ko jong blei kajing penlong ko jong blei pan ai ukon hakadur jong Yesus Kristus ngine duai au boleh buk pajing bahap neng ai ngo eme na kamenta kane ka si menta ai ngo na kamenta kane ka por bakerpang ka bangila ban wan ke yeng ke jong me bar ki bala ban kiu komne atrai ngi ai ti syami ban ngi kerpa di me bam simti ya baro atrai benta bangin pendap kane ka por kerkhu atrai ngi badon bad barak bi asngog bi simbenta lam ru atrai halaki jong ki jaka yeng ki sam lane shawai ru atrai bakane ke jo jing kerkhu ko jong me kan wan mat halor jong baro kerkhu ye ktien ke jong me ban ai ha pleng jongi usake jong me wan komni na ka benta ban ye don rangkat bat ngi atrai pediang jing doai jongi na ka por teng me Yesus Kristus kan wan pan kini amen. Ngine roi kajing roi ka life ho ar kajing roi ka life ho ar to one figure ngai risa ba songkmen se Bethlehem menta yang en ngo you try pet akasing oi la khai Syiem ki angel to one yo uban mani Chris utrai kajing roi ka life ho ar Dua pikireu ngen risabat snow komen jabe slementaya nginmu you try ben hakashingon laka yusim ki angel Tuan Yau man mani Tuan Yau man mani Tuan Yau man mani Ukres utrai Duki pat baangel riwai jamban yaro lengba neng tu sawa jing yaro klem wai menta ublay muram sim do tese tuan yau man mani tuan yau man mani
yau man mani u grace u try amen try ni ai nu me blawan ban penem goji suyame kaburam ju nam yai tin jong u ko pa lawan pa ha ka do wan man ni do wan yau man ni do wan yau man u grace u try an khat e ba ever star khong naw ne la mingi ka jing pule na ktien ka jong blai bar ha ka jing duai Shua bagi lang suplai ke jing duai. Dan puli kat tu kat ni nak ketien jong play bala men Syiem na ke kitab Isaya kalanong ke banyo ke dekat ke bakat sau. Ka gospel ka kumu Lukas kalanong ke baar ka dekat ke baspo dekat lai kan riu dekat nyo ke baar po. Bat kum juru na ka gospel ke bakat kumu nau Yohanes kalanong ke balai ke dekat ke bakat riu. Kintien ki bang kum ni. Namar kata utrai hi un ai kadak ya pi hakmi katesoti kan penkon kan karu yu kon un khot ru yaka kerteng jong u Emmanuel Henry uta angel ong haki what shape ting na bahakmi na walam ya pi ka khubor ka pha ka jingkermen ka bakra ka bandong haki bri baro na bahakani ka sngi la khaya pi haka shnong u David unong penem ubalong ukres ubautrai tigani kalong kadak ya pi papin Syiem yo kulung bala sob dagi jan sob udah tia haka singot bat kendet ladon lembat utaw angel bun ba kipat ba kepeneng kita ro yo blay kita ongru kaburom yo blay ha ki bojrong tam e bat ha ka perthei ka jingsuk kapdeng ki briu ki ba sngpa e kumta kilawan kirki ba kila Syiem ya kameri ba yu Joseph bat utaw kulung ba utia ha kata ka singot habaki i la penbena keleng syapang kata ka jingong ya ka balaya thu haki syapang uneu kena kita ginung ablang brod kilej banuan wanno da ka burom bad da ka jingero yu blai namar kita ki ek baro ya ki balang yo ya kita ki balayo sngo bad ki balayo i kumba la thu haki na blai ula i kata ki pertai kat bolo aitino ila khun bola khamarwe ba we bange hau unom jochu hndre unyo kaching im kamam jukut ni osngawi khtien jong blai thing pendam lang kaching tuai ko khpau jing ba mneng ngida man aingu trai kaching penla ka jong me pangin wan kum ni trai ni ka yeng ka bakentang ka jong me ya ka pangin yo man syakri bat pendan buram ya karteng ka bakhoi ka jong me kumni trai ngi sngongu trai bingil aban wan haku muni ka sngi ka bangi kan mau trai ka jing long brio ka jong me trai syakane ka perthai trai ni aingu trai ka jing bha ka jong me trai ya ka jing im ka jong ni bang mele ik bhatam trai ha kum ka ni ka por trai at shisha trai ni ya ini ka snem trai ka ba ka ikendo shibon ki jingdo jingker men trai ka jing im jong ni bat hagi sngi ki por wa adap trai ni mat shibon ki jing ya ni bat shibon ki jing le ha ka jing im ka jong ni kum ki khon ki jong me bat ni sngongo trai ba ni ka sngi trai ni yo khubor ka bha trai ka me trai me wan shang ni ka perthai man pen em yangi ki nong pop man pen em yangi ki breu trai ki ba shibon ki ba ni kendo trai ni ya trai ka mon ka jong ni
bat ngi dwai atrai ka mendon rangkat bat ngi menang ai bor atrai ka jing im jong ngi kum gi khon gi jong me atrai bangin la ban ya ka mon ka ba khoi gi jong me sisa atrai ngi im hang gi sngi ki ba e ki ba kelan atrai la ngi ai ngo atrai me kershan bor ya ka jing im ka jong ngi atrai ha bangi kendo ya ka jing e atrai me kershan ngi atrai ma ai bor atrai bangi la ban nget atrai ha ka kerteng ka jong me atrai ba mi long ublei atrai ba kershan atrai ka jing im ka jong ngi atrai nang kershan atrai ka jing im ka jong ngi wei bi wei bangi nang la ban ai gi jing syakri ke bahatam bangin bud atrai ya ka eki ba metrai meso bhai atrai ha ka jing em ka jongi kum ki banget atrai ider wai atrai mandon kat bat ngi hakum kani ka por atrai ha bangi yo man syakri ba ban sngap ka ktien ka jong metrai nang kur khu metrai na ki sngi ki por ba atrai bangi nang la ban ya ka bor ka jong metrai ai ni ka sngi atrai ngi yo sngo atrai ka present ka jong metrai ba ka bor ka jong metrai kan ya lam atrai ba ha ki boro bangi pendap atrai kilong ki eki ba metrai me peten nanti ka jing em ka jongi don kat atrai ni ka por atrai hangi kim ki banget atrai banginang la ban ya atrai kat kum kamon ka bakhoi ge jong me atrai don kat atrai ki nong yalam ge jongi atrai na du ki pastor ki tem mesan ki rang ba balang bat yangi ki banget atrai banginang la ban ya atrai ha ka jing im ka badai ka kum kamon ka bakhoi ge jong me atrai don kat atrai ge jing im ge jongi atrai banginang la ban yo ma chi shai ka bor ge jong me atrai ka ma ngi atrai ngi im atrai ni ka sngi atrai ka bangi shibon atrai ka bang ni do jing kermen atrai ngi sngongo atrai ma age jing kermen atrai na menta jongi ki banget atrai kerkuru atrai kerpang atrai bangi sio sngo atrai ka ktien ge jong me atrai le mau syakri jong me age baro atrai min yo sngo atrai gelong atrai ki ba me atrai me persad men Syiem atrai le mau syakri jong me atrai habang yo sngo atrai ya ka kentien ge jong me ya ka ktien ge jong me atrai a shi syakin rong ki do no men Syiem ge jong ni bangi bentrai ka ma atrai ha ka jing em ge jong ni ka malang sngi kerkuru atrai ki program baro ki bangi pendap ani ge sngi agi long gijing kurkur trai kami trai me kurkur trai gijing em gajongi pat kurkur trai ni kapor baro ang IT bang syanya haki kisang ti belai gijong me patu da sngo patu ngap trai ni gijing korkot par gajongi patu da map kilai men syam da gijing em gajongi nam kini borong ipan ni trai Jesus Christ menta ba kartaro amen. Gini sekolah izin perbela. Ka English service hakapor arsitek menta iban kren ilong I pastor jing Reverend P Nongkren. Tena kamta kasngi utrai ka banwan gini aban rakhi ya ki sacraments hakapor khandai bije step kandan ka sacrament jong jing pen baptis na kamta baro lightly ki dong. But ka sacrament ka jing khawai utrai na kamta jong P kadang Laban mi ngi bat sep ngi kanlong hakapor shipho bije step Tika jingkar park long punya poi biang por, but punya buat renti ya ka jing batai jong kirang ba, ke jing ada iba ka jakasong. Ti kali ka sakramen ka bangin yo hadian Islam, but ngikmil renti ya baro kira dukhat nginyawan renti, ka balang kalapan kre lot nakam ta ki jing kam baro ngim dan kamban septiang, but ngin laban yo pat ya ka ni ka por jong jing sakri pan pentemai ke jing ada jong iba rublai. Tang kita kilong jing penbenah ni ka por. Tiada ni kapor ngan khot iba diumek senret ban bo jing duai ni kabanta jong ki jing aingo jongi ki ba ngila laptop la ningen nang tap kat bangin nang mi nang ne yeng mani haki jaka ki bala bo ba diumek senret. Tuan yuduai, kukpa jing baham neng kenong kebaku ya kertai ke jong mi. Kanwan ke hima ke jong me kan long kamon ke jong me ke kendo baham neng. Au bleng aingu meh ke por ke pementa ke bangidon ko try kum ne kum ki khun ki jong me ke yim ma kan thang ke jong me. Try ni ki jing kur khu ki ba bahatam ki ba me mala kur khu ye ke jing em ke jong gi. Yuara a try ki ni ki jing ai baro. Ban no sing ke kam ke jong me a try bo oblei jong a. Bagi jing pendan kam jong ke balang baro, hagwa pen priang ke gospel ke jong be ko try si ki wei pat ki benrio ko try ki bompat sim lai thu me. Long a try de ke bor ke jong mat sim ba khu jong me. Kur khu ki ti baro a try bo oblei ki wala no ko try he ke ne ke chan mit ke bomenta. Rangkat du bat ki tu ko try.
kiban sa no pat andala wai ke ni ke jing seng ko try gitu wai ke jing ku blai ke jong ba ke ban long holo jong ki pandap iki ko try iki ying ke sam ke jong ki bat ke jing im ke jong ki da ke jing is nei ke jong ba ke ban neng try ngi ngu em ba ke na ke chan met ke bo man ta nama malong blai jong gi tang ye me hingin yai man ni he ke jing im ke jong gi nama rom dan wai pat ublai u ba krau ku ma me ko try ha ban neng chi jong bat ka khndo spo để tăng hiểm có try và tăng hiểm có try cái song cái chim im cái trong gì à cái thành cái trong mẹ Giêsu nghĩ đam nghĩ pan nghĩ cái baro amen Te akan ek singi bekerpang ni khat ya kai jingruai bekerpang ni kong mebarilin pin ai apreng jungi kumni ya ka jingruai ka chong i. Aku bening kong ngai ko beli Christmas bakmen bat ka belong blessed ipi baro aka kerteng ke jong utrai benong penim jong Jesus Christ. Ngin ai pi kani ko we ke jing rai ko kerteng ngin sayo i bat ngadwai bu beli un kerku yang ilang baro ling ba kani ke jing rai. Long brio sha ka birthday hajing long red guan hasem kulai ban kha ha tu don mo bayo I hang pra em don naki em don bayo I ya u ngin sayo sayo I bauan haburong bakraw jong u wala hasam kulay ngim shim yo I markman wala hakal bari badu ngim don ringkat ngin sayo mau jing wan utrai kat badon unangi kanang jnai kamat men sim I can be you ji suban yo I ba wan kanang namar pop jong I ban pen in ban pen khoi shwai ugin yo sayo I hajing wan masin utra Jesu ngin sayo I bauan hamurong bakraw jong u wala hasam kulay ngim shim yo I markman wala hakal bari bad ugim don ringkat ngin sayo I bawan shaw yang I
in sayo hajing wan baarsin putra Jisu in sayo bauan haburom bakraw jong wala hasem kulay ngim shim yo imarkmat wala hakal pari badungim don bengkat in sayo bawan shaw yangi ngin sayo ngin sayo bawan shaw yangi buwan shaw yangi Sayo Aku minta prom jumlah. Bless you one kong Berlin na menta jong ni jing ruai wa pila ai kum ni ka poro ublay ula kerko ya pinado kisnam ki babon ki menswa hado ni ka poro nang yai kersan wa nang Laban kan tiu kan nam ko jong ulang ba jong jing ruai ki sur jong pi sya ki long ki kerpang me ban ro kum jo ni nang so komen ban i ga jing kiu ga jong pi ha ga jing sakri ublay ha ki ro kong bu per benta ki babon ba kum ni blen kerko pi ha ga ni ka por te ngila pois ka por bani asngoi ka khubon ka tien ka jong ublay lang ba jong i pastor jong i Reverend Bidonbok Syiem pastor la juan menswa ki balang ka jong i ngie itho nganget la jiu i ban idei bapet ya ka lom kshat nongra pastorate ti pastori nginget ublay sa yalam ba in long galat cho jikir khui ngi lang ba jong ktien ka jong ublay pastor dang penmi ko ga devotional ka banga ngasi ngajuyo i natai bobon kem kampat poi sya ki bobon kadai ha ka khasi ka barang ka daily devotional ka khasi ila yai proses nam ngaju nga yo kerpang ke ni tang ba nganget ba indalai yo ban penmi ya ka pa ba indalai yo ban pren ya ka kan selong ke jingker khu sibon na ka benta jong jongi bat la sei pastor in song su ka ngan bo ti hai ban ong e su ban penitho la ne kiwe bi kwa ban ong tu blen ke khu i leng ba jong ni ka por khu sibon pastor jingdan jong pi bat ngi ni roi ke jing roi ko lai phon riu jing roi ba lai phon riu an kha yu Jesus Christ bon pateng ki ju ong la kha yu Jesus Christ te menta ka long what khuslai sho nong pop bapli la kha yu Jesus Christ yangi jing roi ko ba lai phon riu On kayu Jesus Christ, bun pateng ki juang. La kayu Jesus Christ, di menta kalalong. What kus la shonong probably la kayu Jesus Christ yangi la kayu Jesus Christ yangi la kordit ka Laban ya baroka perteng da Jesus Christ lawan ka jing lat par baeng
shu nong po popli la ka yu Jesu Christ yangi la ka yu Jesu Christ yangi. Cemen besan iba yalam ya kene gejing syakri ha kene ganok pai singi i pastor iba idon kat lembat ngi ki wei pat ki cemen besan ki belong ki nong syarai ki beit ki jongi ki dekat jong komiti balang ki parbanget beit kat ki balak banyadon ha kene gepor ngai ku ble ya pi baro aga kerteng ka batiang tam ka jong trai bat unong penim jong yu Jesus Christ. Ngapen pau ya ka jing sngongo yo blay. Ubala penyo hanga ya ka nigalat bangala banyadon kat lembat pi ka balang haga ni ka jing syakri haga ni ka sngi ka bakerpang ka bangirake ya ka sngi jong ka jing wan long priu ka jong try bat unong penim jong yu Jesus Christ. Ngai ku blay kerpang ya ka balang ka bala ibit ya ka ban ai benta lemenga bangala ya ka banyadon kat lembat pi sajisian pat haga ni ka jing syakri bat kham tam e haga bangan sam ya ka ni ka kubor jong ka jing selok na ka ktien ka jong play shimru ya ka ni ka kabu ban ai ku play Christmas ka basuk ka bakmen na ka benta jong pilang baro bat na ka benta ki yeng ki sem ki jong pi la shisang ile ban ya ya unu snem uba e ringi aingu yo play bo don kat lembat ni bat kham tam e bang yo ban wan kiu sha ka yeng ka jong play haga ni ka sngi ka balong ka sngi ka ba crow bat ka ba kerpang ku play shibun i temen besan ilapan gan mau ya kini ki jing tho ki ba nga ju tho man ka sngi ki daily devotionals ha ka ktien khasi nga sedang ha ka por ka ba don ka tu ka lockdown ngang perkhat bangan tho tang ha ki kita yo sitio artio ringam simpoi perkhat ba kala ya lakat tabanai ha ka banga shim ya ka ban tho ya kini ki jing tho kum kalat ya ka ban ai men sim lem ki para bangai ki don shibun ki ba yo ban penon kam ha ki jing syakri ya ki yeng ki sem ki jongki ha ka ba ki don ha ki yeng ki sem ki jongki ba ki myo ban lech ki yeng ki jong blei bat nga sngo kmen dang ki ni kita yo ki bla dep la don ki ba phone ya nga bat ki ba kwa ban pen mi ya ka ha ka dur jong ka kot bat ki bala kloi ru ya ka ban ya rap lem na ka benta ki jing lut jing sep ha ka be dei ba kata bat nga so ban ai ngo yu blei ka long hi shi benta na ka jing syakri yu blei bat na ka benta ka lat ya ka ban pen priang ya ka kubor ka jing pen em ka jong u bat na ka be dei bat ki ni ka kubor ha ki ni ka nok pai jong ni ka sngi barok shipna healing ba ki to ki daily devotionals ngala ka jingmut ka jing perkhat ka jonga ka lelej sha ka ni ka jingi kai shong ten rai ha ka be dei bat ka jingwan long brio len ka doctrine of incarnation wat kum tang kwa ban kren ha ka ni ka sngi ru halo jong ni ka kubor ka bangampat ju kren ha ki jingi seng ki ba kum kini henry nga kwa ya ka ban pasat lem shapi halor jong ka ni ka jingi kai ka ba kodor ka ba dei bat ka jingwan long brio ka jong nong penim jong yu Jesus Christ bara shwa ya ka bangin poi shagani ka bentana ka ktien ka jong play ni ne pendam ha ka jing duai au play bok pa jong i bahabneng me bolong utrai jogi met baru utrai jogi men sim ka jong i unong penim bat unong siu spa u jong i ni wani ka ban aingu ya met rai ya ka jing dorin kat ka jong me lembat ngi mala dorin kat bat ngi ko ken rat be it ni ba jogi sngi ke bela lej no baro bat kerpang mala penyo hangi ya ka lat aga ni ka sngi ka ba crow ka sngi ka ba kerpang ka sngi ka bangi ken mau ya ka jingman long priu ka jome bangi no ban don haga ni ka yeng ka ba kut ka ba kentang ka jome ban syakri ban mani ban pendan buram ya ka kerteng ka jome ni aingo ya ka jing kerku ki jome try ka ba mala kerku yangi lima ki benta baro ya ka bangi la pendap haga ni ka jing syakri ka jong yame bara ka ni ka por ngin si osngau ya ka jing selok na ka ktien ka jome the pen slep pen kentang lo jong syakri naga bor ka jong men siam ba khu jong me ban ai ru ba ka wei pa koi ka kentien ka ban mi no naga shintur ka jong kan long ka ba wan naga kat ka jing snake ka jong me sngo ko trai ka bangu dorin kat lem bat ka sa jong ni ka jing syakri ha ka kerteng ka jong Jesus ngadwai amen ka kubor ya ka ba ngadon ya ka ban pen sngo ha preng jongi ha ga ni ka jan mit
Lasi Laban per na ki weipat ki kubor ka bangil jo snow hagasngi Christmas ka bakum gani bat kum mangalong ka digasin ka baningkong yang abangan kren halor jong ka ni ka doctrine of incarnation lani ka jingi kai shong tenrai hagabaya day bat ka jingman long briu ka jong utrai bat unong penim jong yu Jesus Christ bat ngakwa ban kren hagani ka por ya ka wei ka pang bat kata ka long the importance of incarnation. Kajing don kam jong kajing wan long briu kajong u Jesus Christ. Balay ba kajing wan long briu kajong u kalong ka don kam. Balay ka Christmas kalong ka don kam. Larang ibu agaway pat kikintin. Kajing don kam jong kajing wan long briu kajong u Jesus Christ. Kalong ka don kam yang i habang iraki ya ka Christmas bangin smoke thu ya kajing don kam jong kajing wan long briu kajong u. Kajing don kam jong kajing wan long briu kajong try bat unong penim jong yu Jesus Christ. Kaniga ketien incarnation. Kabang iju penan kam magapor hagabang idang don kajing puli. Kaniga ketien incarnation kawan na ketien Latin incarno. Kabamut flesh kado. Lani to make into flesh. Lani to make flesh ban penlong do. Kamutru in flesh hagado. Kajing mut hi katau ya kajing man long briu. Lani kajing shim kajong Jesus Christ. Ubalang ublay ya kani kajing long do. Larang imla ban pediang yau Jesus baulang ublay hagado. Ka testament kabarim kan susah kum kajing lum jing tip ya ki kana kum no baki briu ki ale. Hakabaya day bat kajing ngait kajong ki. Bat kumta kajing wan long briu kajong Jesus Christ kalong ka badon kam. Namar kalong ka jaka yaw blay basa si sien pat un im bat ubriu. Kumbo lale haga kpereden. Larafi puli ka kitab Genesis pisngong thu ya kajing day kajong ubriu bat ublay. Ba ublay udan kajing slok bat ubriu. U im hapdeng jong ki briu. Bat kajing wan long briu kajong Jesus Christ kalong kajaka yaw blay basa si sin pat un im bat ubriu kumbaw lale agak pereden. Larafi puli ya ka testament kabarim haman ka way pakaway ka sla jong ka testament kabarim. Pinyo i ya kijing kular kajong ublay. Bau blay ukular yaw tau briu uban pelat im yaw briu ubriu ubak hamklan yaw saitan. Ka kitab Genesis kalong ka balay ka dakot ka bakatsan ka pengen mau hangi ya kini kikentin. Bat ya ka jing syunru ngan bo apreng jongme bat kata ka briu. Bat apreng usembay jongme bat usembay jongka. Usembay jongka un penlewet ya ka kli jongme. Bat utau briu. Un long ha keju ka por. Usim ubalasle ngiyong the anointed king. Bat un long ru usyakri ubasha shitom, a suffering servant. Kajing shisha bau blay ulong lembat ngi. Lani God with us. Labatay siya ngi haga testament gabatmay nadu ka gospel kajong Matthias. Labatay siya pang utaw blay ubalong lembat ngi. U Emmanuel ublay lembat ngi. But ngi don kamban snogtho bagan testament gabatmay kamday tangga God. Kabalum lang ya kijingikai kababha banikai ya ka akor ka buram lani kamday tangga kot kabayat ho ya ka jingim ka jongno re jongno penban ka testament ka batmai ka de ka jinget ho ya ka jingim ka bashisha halor ka ei ka balaja habau blay uwan shakibriu ban im hapreng jakibriu kenang bakibriu kin sngot ho ya ka jingim ka babat ublay. Ka testament ka batmay ka ka jubab ya ka jing kmilanti jong ka testament ka barim ya ka jingwan jong tau nong sius pa. Bara ka bakut artat jong ka testament ka batmay. Uyonis ulayo snow ya ka surna beneng. Ka baong haga kitab jingben pau ka lenong ka baarpuay ka dekot ka balay. Bat ngalayo snow ya ka ketien ka bajam na ka ket. Da ka baong hakmi ka tabernacle ublay ringkat bat kibriyo. Bat uban syong lem bat ki. Tima ki kinyalong ki patlang ki jong ublay. Bat ublay hi unlong lem bat ki. Bat unlong ublay jong ki. Sngotenat banado ka basdang jong ka testament ka batmay.
Haga gospel ka jong Matthews upun gan mau yang i ya ka jing man long brio jong blay lembat ngi u Emmanuel. But aga bakut artat jong ni testament ka batmai u Yohanes upun gan mau yang i ni blay u bawan ban long lembat ngi. U Emmanuel u ba don lembat lagi brio but u ba long lembat ki. But kini ka dekat ka penisai bau blay uwan ban long do ban syong bat ki brio. But ki brio kin long ki brio jong u, but u blay, long blay jong ki. But kum ta ha kini ka John meet nga kwa bangin pet lingkot ya kini ka jingkeli ka bangala bu nadu ka basdang. Ka ka jing don kam jong ka jing man long brio